Parlok ane gadi ke jing ya thau khana na ko we ka film ka pa karte aram 2017 kane ka film ka stang ha ka we ke district jong ka jala Andhra Pradesh hadin ka jingbu jong sarkar ya ko we ka rocket plan haro do riau jong ka ta ka district kinong song chnong jong ka ta ka district kila o lanam kamtam kinong song chnong jong ka tur kabadan marjan bat ka ta ka jaka bu plan jong ka sarkar kila ot klanam na marba ompiang shoka umbam umdi ke jongki umbam umdi ke jongki kala cheklia na do ba don ngata ka plan haro jong kata ka duriao ba ki juchania ban yo eka umbam umdi tangata ki khana ki ju chai ba ban le sum charo jong kata ka duriao hadin ke jing hiar jong ke jing don jong kata ka duriao hakawi ka sngi lami ke jing yaki bai ba na ki nong chong chnong jong ka kator kila dawan ka sarkar ban pen biang yaki yaka umbam umdi namar ba la chaklia ka ta ko durio hakata ka jing yaki jong ki bai ba kila khang surok bat kila dawan ka sarkar ban pen biang yakata ka umbam umdi yaki hakata ka jing yaki ke jong ki lawan ka madhi kadika district collector anda kalios nyo ya kata ka jing dawa jong ki ba ka jing ya dei bat ka jing kerdo ka jong ki kata ka district collector kala liban ya keren bat kita ki ba kala phai ki ban sange no kata ka jing ya khi ka jong ki kala phai ki ban weng bakim dei ban pen sange ya ki kali ki ba ya ba jing khamtam ya ki kali ki ba lecha hospital bat ki kali ki ba liban bo school ya ki khana school hang ta sibun kita ki pai pa ke lapan pau ya kata ke jing ke jongki ha ke jing ye de kata ke jing kerdo ko jongki ada amdan so da ko pakin di ban bam hano ke jing ke jongki kan dan anda kata ke district collector kulukulare ki bakan sa ya keren no bat ke sarkar pan penio ya kata ke jing dawa ke jongki hadin balas sange kita ki pai pa kata ke jing ya ki ke jongki kata ke district collector leperkhat ya kata ke jing dawa jong kita pai pa baka ang not ban ya rap yake hagasni bebod arngut ki khana ki ba kerteng o muthu bat ka para ka jong o ka ba kerteng ka dan jika ki le ka rangkat bat ki paralok ko jong ki ka kemi ki jong ki dang trai hakwi ka jaka rangkat bat ki para chnong ko jong ka hakapor ba ki di chaman sngi kusumathi ki yo I ba klemwan ki khun ko jong ka kala kelina kita khana ki ba yele kai rangkat bat ki khun ko jongka kita khana ki ye thoi ka kim tip chano bakile zumathi ka por la leban wad kita ki khun ko jongka keleng andalawan ki briu ki ba ye thoi ka ba hap ka khun kan thei ko jongka ka dan jika ha ka wei ka thliu ko ba jelio ka sumathi ha ka por kala tim bat kala mere bran anda kala poy ha ka thliu kiyo ke jing jeliu jong kata katriu hata por kala ting bat kala kalon ya blair kibriu ki badan hangta kila rae ka sumathi sharon pat kila phon petip chaki para chnong ko jongki pat kila phon petip ro chaki pulit hamar ba ki osne kata ka jing chia kila lech kata ka chaka bat kila pharo ya ki doktor bat ya ka we ka kali fire bikin kibriu na kata ka chnong ko jongki kila wan kata ka chaka kita ki briu kila chimyo to lai kila te ka wei ka mobile kila record ka ta ka mobile ban kila pengam chapo ka ta ka thliu anda klia snyu ba dang im ka dan jika ha ta por kila pha kita ki briu ban le ban chimya ki talai ki bahe bakin yo ban se ka na po ka ta ka thliu kita ki briu ha ta por kila le chachnong ban le chim ya ki talai ki bahe anda lawan ko wei ka nang tho ko bor kala mi tv kata kubor ke yatho adan jika ka de khana ka badang saw sinam karata kala ha kata ka thliu bajrong hadu chispa phra pe saw phun kata ka thliu ko de ka thliu ka ba ti da we briu jong kata ka jaka anda ka district collector ki asneu ta kubor bran kala lech kata ka jingja ka kali fire brigade anda kala poi ha siteng lanti kata kali kelas neu kat ba ki nonia jong kata kali kidang repair kata kali lawan ga district collector bat ki pulin rangkat bat ki riu pai ba kita ki briu kali thoi ka district collector ya ka jing jangai kumba sa arpeu kilometer na kata ka jingjia kumta ka district collector kala phai kita ki briu bakin nien no kata kali sharot bakin lai lenti bakin poi kloi cha kata ka jingjia kumta
kita kipai ba kila niat kata ka kali syaron anda kila poh kata ka jika ka kemi jong kata kena kala kerpat ya ka distrik kolektor ban era ban pelai ya kata ka khun ka jong ka ta ka distrik kolektor kala pen senge ya kata ka jingyam jong ka samuthi pat kulukulare ka bakin sera ban pelai ya kata ka khun ka jong ka police officer u tho ka chimpori ki bakin yo ban se ya ka danchi ka na kata ka thleo hado lai kan tai e ka distrik kolektor kala kli o kumno ta khna kadang la ne em ban em hado ka ta ka por doktor ulah hitho kadang la hi ban em tang bagi ha ban ai da ka oksigen khnang ba kadan chi ka kan la ban ring man sim kumta kila pen kan re ai kita ki pai ba charon bat kila ai kata ka oksigen kila tero ya ka wi ka kamera kila pen ngam chapo kata ka tliu lamba kata kamera kili yo ban ya kren bat ka dan chi ka kadan chi ka hang ta kala karpat iki ban ya raban pen lai ya ka kila phai kadan chi ka bakam thi ban ting bakin sayo ban pelai ka na kata ka teliu hadin kata ka jing ya kren ka jong ki bat ka dan chi ka police officer ula ai jing mod iki bakin panhap no da utulai da to tulai bakin te ya kti jong ka dan chi ka bakin yo ban sei ka na po kata ka teliu distrik kolektor ka lekli din em ka bama ban te iki kti ka jong ka doktor ulong ka ba kim don show de ka we ka lat tang to tulahi kila bansi ka na po ata ka tliu kumta ka distrik kolektor kala manjuri kata kila panhab yo to tulai bat kila phae ka danji ka bakante ya ki ka jong ka anda kila tane ka na po ata ka tliu hachtiang jong kata ka tliu ka danji ka kala habyang na marba ka klemte ya ki ka jong ka kasumita habak yo I ba lahabyang kata ka khun ka jong ka kala kalon yap ler kinong tre jong ka koy ka khia kila rai ka bran chapo ka ambulan bro ki priu ha ta por kila sneu bitar ya ka ta jing lesting jong kita ki pulin tang chi phang lami ka kubor kali tho ya ka ta jing ha biang jong ka dan chi ka chapo ta ka thliu namar ka ta jing lesting jong ki pulin ha ta por kila pen hiar biang ya ka kamera ka jong ki chapo ta ka thliu ki yo I ya ka dan chi ka ka dang im ba kam la chu ban ri musim kumta doktor ula phun ban pelai kambonika oksigen khnang ba kadan jika kan laban ring mesim upulem ukpa jongka dan jika uyo I bagi nong tre jong ka koy ka khia kilmut ban kit ya ka tanga ka jong cha hospital baran rangkat bat khun jong kila se ka sumitha na po ata ka ambulan la rai ka cha jan jong ka ta ka tliu hata por ki pulit kila bat bat kila kne ka sumitha kila rai ka chapo ka ta ka ten ka jong ki pan ajing sumar ka hanta ka distrik kolektor kala ong ya upulem bat ya khun jong bakim de ban thau jing kilomar khanang bakin la ban yada ya ka dan jika pulem hanta ula pan ma bat ula kerpat iki ban hiara ban yo ban pelai ya ka khun ka jong hata por lawan cibun ngut ki nong tho ko bor ka distrik kolektor kala leiban kren ya kita ki nong tho ko bor kala kulari ki bakan sa pha ban kem no chisen don ya trai jong kata ka jaka hata por lawan MLA jong kata ka constituency ulong kata ka distrik kolektor bekamla ban pha kem ya trai jong kata ka jaka utrai jong kata ka jaka ude khot jong ka party ko jong barula phai ka ban ya kren bat minister jong tom minister ula maham ya ka pakam de ban pha kem ya ta trai jong kata ka jaka andaw la pun kut ya kata ka pun ka distrik kolektor kala ong yu taw MLA bakan sa ya chkhmat ban pha kem ya trai jong kata ka jaka ha taw pol sedang ka jing ya pen I bor ki pulit bat ki pai pa kila ya kawang mau mar kaliang hadin bala kanran kita ke ba ka distrik kolektor kala leiban kren ya kita ke ba kala ong iki bakim de ban thau ya ka jing kulumar kita ke ba kila hi tho ya ka ki de ki pulit hi ke basdang ban kawang mau iki kala ong iki ki de ban penne ya ka jing sup khnang ba kin yo ban palaj im ya ka dan jika anda lajar ho kata ka distrik kolektor kila ai ka de ka snap kor ki ya tho ya ka bakim yo jo bandi de ka ka bakhoi kila bandi de kata ka hanta kila kerpat eka ban penyo iki de ka ka bakhoi pat kila kerpat ro ban phakem chisen don ya trai jong kata ka jaka
kata ka district collector kala kulariki bakan sapha kem ya trai jong kata ka jaka kenthop ya MLA jong kata ka constituency ke jongki andalawan ki sipai o hedo jongki ula oinka district collector bakin sa tino de ko wepat ka thliu na ro jong kata ka thliu ba hap ka dan jika khnang bakin yo ban se ka na ro jong kata ka thliu andala monjur ka district collector kita sipai kala sedang banti ya ka thliu na ro jong kata ka thliu ba hap ka dan jika andala kham je liu bakiti kata ka khandeu ko lapdang ba kala jan tua kichipai ha kata por kila ban sange ya kata ke jing ti ke jongki o he do jong kata ke chipai ula ong kata ka district collector ba kila ban sange namar bala jan tua kata ka khandeu lada kidang peteng banti an sawan ra chuma ya ka dan jika kata ka district collector kala ong yo ba kim de ban sange kata ke jing ya le ke jongki kin sawat ta ko we kalat kumno bakin yo ban palai im ya ka dan jika hakajan med lami khobor kata khobor ko li tho ba kichipai kala perchang banti de ko wipat ka thliu ban yo se ya ka dan jika hanrei kim la namar la jan tua ka khandau MLA andau liok sniu kata khobor luan biang kata ka jaka ula be kita ki pulin bat ula be ro ya ka district collector oi ka wat agli darang nei lada yap saki wipat ma uban hap jubab ya kata amdei maka shu ang ai ban yap tang kata ka khana ya kikimi ba jong kata khana unsa siu san lak ula phon chaw we briu jong o ula phai o ba un peng kre no ya kata ka san lak tang ka bon siu chaki kimi ba jong kata khana ba unsa pambana no ba le yap kata khana ke district collector kelas nyu bitare kata ke jing karen ke jong ba ukren po e ke pai ba kidi ki pai ba ki ba kerchan bat penjob yu ula yo ban long MLA hata me di kimi pa jong ka dan jika kita up bat klapi ka chapok ata ka thliu kumno bakin le bakin yo ban palai im ni kata ka khun ko jong ki hata me ka komputer jong kita ki pulit kelas new baro hang ta ki leting pa jong ka dan jika ula yam pa utharai le yap kata ka khun ko jong hata por ula mere baram pran ula chim ya wiunar ula le banti kata ka thliu ba i teng ki ta ki pulit hata por klepen sange ya kata ke jing ti ke jong andalawan ki pai ba kita ki pulit kila bom gleti di kita ki pai ba hata por lawan ya thok taw doktor ki ka dan jika ka dang im kita ki pai ba hata por kila ya mere baran kila liban pe ya ka dan jika we pulit ula kli kata ka district collector komno bukin le ban yo pen lai ya ka dan jika district collector kala ong yo kata jing jaya ka dan jika ka sarkar ka klep jim kia ban ya rap yaki baro ki pai ba hang ta kelas no bitar ya ka jing le jong ka sarkar polem ha ka to por la kun jong mod ban pha no do kun chan rang jong o ban hiar chapok ata ka thliu ban se tia kata ka khun ka jong hang ta klete ya ki ka jong muthu pat kala phai u bon hiar no ban se ya ka para ka jong andau muthu la poi chapok ata ka thliu muthu la ting ula krapa dia pa jaw bantan noi u ba uting ban hiar chapok ata ka thliu anda ki yo sniu ya kata ka jing yam bat ka jing karpat ka jaw la tan noi u na pok ata ka thliu muthu le yam bat ula ya thu iki ya ka jing ting ka jaw ban hiar chapok ata ka thliu ka district collector hang ta kala panchhlur ya u muthu kala ong u muthu mediu khna boju melin man chingi di tang ma me bala ban palai im ya ka para ka chome khili no wat om ting andala don ki briu ki ba lamut ban pha da ki khun ka chong ki mutu ha ta por ula kut jemon ula kulare ki ba unsa le ban ya rap ya kata ka para ka chong mutu ha ka ta por ula hiar ban sei ka ta ka para ka chong andala poi chpo chong ka ta ka thliu ula yo ban tan ya kata ka para ka chong kata ka para ka chong kala light no na kata ka thliu paro hang ta kala snokmen ba kleyo ban palai im ya ka dan jika adin kata ka jingjia ka district collector kala lek ban resign no ya ka kam ko chong ka bakan yeng ya le kum ka riu pai ba bakan ya le percaya uta u MLA bad ya o trai chong kata ka jaka hado bakan te yo ban pha kem me ki kani ka film kala kun no hang nei parlong
lada pi sneo tan di kane ke video sneo ba like ba subscribe minsa ya kan do pat ha ko we pat ke video ko bless bon